Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing yai beteng jong ka Khasi Student Union West Khasils District Unit ya kajing khanra ya ki barjela ki bombyang ya ki kot kisla ki babyang kala penong ya ki barjela bakin sedang ban wanrung saha kamiet kayong ya kani la pentikna dakinong kit kam ka KSU ha ka bakala ong bah ka shiteng senya jong ka arpu saw tarik naitung arja arpu saw ha ka por RBJAA ka KSU West Khasils District ha kajing alam usamla Franklin's Imyong badi u General Secretary kalayok ban bat ya ki arpu laingot ki barjela ba wanrung bean dak bashim kabu ya kamiet kayong kumta na kalyang kaseng mardor kala phalet phaino yaki haka jaka bakiwan namar bakimdan yaki kot kisla kat kum ka Interstate Migrant and Workmen Act shajar khandai spa ani bukhandai जगह ही नहीं प्रॉब्लम नहीं ओए बस उतरो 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 ओए सब हाँ फटेंगे ना सब ओए अपना मोबाइल में डिस्ट्रिक्ट वगैरह हाँ समस्तीपुर क्या बिहार समस्तीपुर बिहार तो आपका पुलिस वेरिफिकेशन नहीं है पेपर नहीं है यही ओए सीधा जाओ रुको मत Tak. Go. Mentakamit nakaliang jong ka seng ki West Khasils District rangkat bekajing trelang jong ki circle jong kanong stone circle nilayo ban bat ya arku langut ki barjala ki ba temu nuan tre hang ni hapo nong stone te aba ka seng nilayo jeng tip syapang ka jeng wan jong ki breu ki banabar watla ki wan ka permit ru ndrai nila ya upstom bat nila yuk ban bat iki barabang nila pej kot kisla ki jongki kimsyam ladon kita ki kot kisla ki bebyang ban pensisa ba ki de kinung India bat ko ha kejuk kopor kimdon ki kot kisla na ka benta bakin wan trei ha kini ka jela ka jongi kumba ki ladon lupa ha ki an nomor kata
kaseng kan yai khenra bat kaseng kan yai tristom ban elat setia ya kini kinong we kinong ar bakin cuan kat bomon bakin cumi bakin rung kin mi kat bomon hapo ka distrik nomor kat ba ka sorkar jela rengkat bat ka sorkar India kinang penslam kinang buteng ban ai ki ain ki ba pura nak benta ban yada ya ki jenglong bekerpang jangan jaj ban riu nak kaliang jong kaseng komba ngila keren cakmat bangin ya khenra compare lakalong menmit lani mensngi rei ngilong ki balak kre nak benta ban pej ban pikir hakabai de ba kani ka benta bat ka weipat ka bangakwa ban ong kalong ba hakabai de bat kini ki infiltration check gate ki baladon haki jaka kaput jong ka jela bat ki weipat ki jela imat ba kini ki jaka ki sudai tangki jaka ban petkai ya ka jingrung jingmi jong kini ki beri ki banabar namar kat ka bakaseng kalap haba ka pej ki kot kisla kembit kembiang setia bat ha kejuk kopor nakaliang jong kaseng ni long ki balakre nakabenta ban khenra ban pej ngor habi de ba kani ka jingrung lan jong ki beri ki banabar namar katba ka an kampat simkhia kumba kalong menta kumba ibubun ki hek surkar iba keren ba kejaj benriu jongi kamdon kam setia ya kita ki an hanrei kaseng kan yai trading nakabenta mun pensisa bat nakabenta ke jingdon kam jong kari ba kejaj benriu